Ipun pau ku just ngungu yo blay makin kapor bawai hangi. Bunyok bane kran ya kecil ke jenggu. Bat kane kade ke bentang ke bakhadu jong kane ke Bible study. Sabangi liyo bane kran ya ka hakini ki lai taliyo ki lai tayo ibala lai. Suman ni ki bapet bersyashkore ka kalalong ke jenggu pau ya pi. Merta inyok ban penkut ya kane Bible study lang ba jong kane kapor. Da kebangin yo bane kran ya kidi ki artali kidi khot ibrang dan akmat jengi. Kadi khot bakat ar bat kit lai. Ngapan pau nomor tasi sinpat nakaliang good news to be. Manal kublay ya pi iperlok nong snap. Bagi smart pan page program akhir ke channel. Ini yo bane kran ni kini Bible study. Da kebangin yo pedang di khot bakat ar. Kadi khot bakat ar kaong kimne. Mabru yangi yakirengkang jongi. Kumbang iru ngi maap ya kebalik snew yangi. Dari kajing doai kebo jusu doai uhikaying. Bangila bandan ikon sim bako donut. Balak ban maap ya kita kebalik snew yangi. Oh maap. Ru yangi ya kirengkang jongi. Rengkang kateu ya kajing palat. Kateu ya kapop. Kateu ya kajing dona. Kebangi kum kibering kum lek kajing ikum persngosi ya oblay bokpa jongi. Pada pangi kum persnosi ya oblay. Ikum lek ikalat-kalat kajing Duai hau ban ong tomap yangi ya kirengkang kejongi. Kumbang irungi mahap ya kebalik snew yangi. Kam dan kam hang ni kalong mungin snow tu bangilak ban don ni kadonut musim balak ban mahap. Wat kita kebalik snew yangi. Ban mahap ya ubreu kam day ba ubreu udon ya kahok ban yo jing. Mereka day kalenti wadai ban let. Ban ba utrai ulas dang nengkong. Iya kata. Ngide ban snow tu marta gaji jingi kum kibreu. Baka jing map ublay kadon uput. Baruta uput ulong. Bangiru ngide ban map. Ya kito kibalik snew yang ngimla marta ban kmik lenti ba ublay un map yang hi. Ladang ngimla ban map ya kiway. Stiu Paul Syaki Ephesus kalau nak wasau kan khat kebalai puar ke ong kumne. Batu pin long ru kibalek sbun perlok kiba jamnut kiba yamap paralok. Mau kris ru ulama. Kuma ublay ru hau kris ulama. Ya pi. Idon kam ban map ik perlok. Idon kam ban map ik bel snew yang dan kibreu habai kran sepang kejing map. Idon kam ban map ina kibreu kibapan map haba kisoku. Dan pat bangi hapan map wat itu kibreu kibom semelapan map. Mbak jisu lalai halor kadingkna. Ya gitu kita kai. Ya gitu kibreu kibalek snew ya lane kisipai rom. Beruang pa. To map ya ki naba kemtip ka makile. Lukas arplai arpusau. Jisu ukran ya kata. Don pat kajik embreu jungi. Don kibalapan map. Ngereng omla teban map. Ban map. Sen kentin hang ni kapun pau ban ong. Bangi don kam ban duai ublay ban ong map yang hi. Kumbang. Bikin kumba. Bikin kumba hang ni kadon gijing mut bajeliu. Ban ong map yang hi kumbang ngi map. Ngi lak map yang kiwai kibalak seliu ngi don kam na merta ban pan map na ublay. Atin parang asngutunat kabu kumne. Forgive us as we have forgiven our debtors. Mertang is no tu. Ini kentin tu bau jisu ikai ke jim jing. Ngidon kamban map ya kiwei. Ngidon kamban map shwai kiwei. Menang tangisa yo dan pan map na ublay. Tumo Stephan ru. Stephan hakikam ki apostol nang banyo di kot ban riupo. Uong kumne itu bless new yu. Atrai wat teu haki ya kene kapop. Atrai wat teu haki ya kene kapop. Umap yaki breu kiba let's new yu. Bat day tang kata. Yu iru akan kapurtai kebanging ehum.
Akan mau ika jingjang ke belakja haka gela Odisha. Haka senam Arhajarwe. Haka ba u missionary Graham Stage. Akat bagi konju arngut kilasya peniap bakang yaki haka kali ke bagi syom. Haka ke bakal lok jong u Graham Stage ka ong kale. Kalok jong Graham Stage ka ong kumni. I forgive the killers and held no bitterness toward them. Ngamap yaki nong peniap ya ulok jonga. Mat ngam simla batnut ruem yaki. Kibreu kile sneu. Yam simla pan map. Rekala map. Kadai kumba ong kena kejung doai to map yangi. Yakin kang jing kumbang irung map. Yaki balik sneu yangi. Banang ta syusyu. Akan kesnam ke balalai. Kesnam arjar arsan hau benai September ngidangkan map. Ya way political activist tapok keri USA. Kerteng jong u Charlie Kirk. Apakah lok jong u kapan pernah ke social media. Baka ong ngamap la unong punya ben lok jonga. Ada tin pareng ka ong kumni. I forgive him because it was what Christ did. Ngamap ya unong punya ben lok jonga. Namar kadai kalenti belai. Kadai ka nuksa. Mau Chris ulas bang nentong sungit ban perkat ya kita kikentil marta kumbau belai Jesus Chris ulapan pau ulong kanuksa ngi ban mahap ibu seni wengi ngim dan kam ban ong ban naap iki ibu seni wengi ban mahap yaki arei ngi ban mahap yaki walada kimpan mahap nangiru balai kajur kajing elek marganti kapoi kajing elek kes kapoi kajing elek marganti kajing peniap berkumta terter dai bom map dai bom lak ban map yaki breu ki balik sneu kajing lak ban map kadai kajing long blai kumta ban lak ban map yano dai tang bor blai badai blai bopen lak dai kita ki breu ki balak ban map yaki balik sneu yaki kamut kajing lak ban map kamut kajing map iki wei kamut makadai kajing long telat kami omla ban elek persyak iki balik sneu kadai kajing klan jong kajing long mensim bakadai katan rai jong blai bami hi no blai bakadai kata bau blai utrang berkuat nakam ta kajing im jengi bagin map iki wei bakata kajing map kajing pan map jengi yok blai kajing mamla jengi ban map yaki wei ke balik sneu yangi ngade ba kajing mamla jengi ban map yano don uput bau blai umla ban map ru yangi ta ka shai nak di khat sau khatsan ong kumne gospel Matthias lenong riu di khat sau khatsan ong kumne nabala da phima piki breu ikir kang jongki ukpa jongpi ubah beneng un map ru yapi hari lada phima yaki breu yakir kang jongki ukpa jongpi ru un omap yakir kang jongpi sagar kaput bau blai umla ban map yangi inomla ban yo iya kapune ada ngimlong ki breu bala ban map jadi ki khat sau khat san ki kran shai kalau rangi map ki pop ni map ki balik sneu yangi blai un map yangi kalau ada ngimla ban map ki breu balik sneu yangi kalau ngimla ban map ki breu blai un oma ya kiring kang jadi kata ka kaput ke jong blai bagi jing momla jong blai ban map ka jing momla jong blai ban ai benan ya ki breu ki bomla ban map ya ki wei ngini ap teng shishu kirikat ki kam sharum wat yalam yangi kirikat bakat lai wat yalam yangi syaka jing penshoiru wat yalam yangi syaka jing penshoiru bangi puson yakini genten menong to wat yalam ngi syaka jing penshoiru Hari ladang ipule di khot kebas kelenong basau gospel Matthias lenong basau di khot menengkong kong kumne anda kumta la ya lamno ya Jesu da umensim syakari klau ma en penshoy ya u da setan teng ladang ipule ya kene ke di khot lenong manreu di khot bakat lai teng isngo bakadon ka contradiction bat kene kelenong basau di khot menengkong Henry ai ka jing tumu ko ba Jesu hikai kan ga juroi ban ong to wat ya lam ngi syaka jing penshoy ru dei kane
Kani kentin yalam hangne kawan na kentin Greek me espero. Pemut watsya lane wat ailat. Kaba kejumut jungka kalong kumne. Larangi penunkam ni frame ya kani kasentan lagi waipat ki kentin. Watsya lane wat ailat bangin ngop hagi jung pensoy. Kenri aibor yangi bangin job ya upah ubasniu. Ubasniu hane kateu ya ubasniu. Nomor kentin Greek Phoneros kapamut ubasniu lane usoitan. Nomor ta kai kaba kana ka jing tuai jong trai bau jisu hikai kalong. Haba ni don apren kijing musoi. Hagi don kampat ban pa ni kabor jong blai. Dan ong wat sya bangin ngop itu kijing musoi. Oi pa uwe nangingi don hagi kijing musoi. Laya lami kijing musoi. Wat jisu laya lami u do musim ko chakri klau ban pensoi u ban pesi u. Ta usoitan. Nila banai ke duksa ya kijing im dung ujub. Ya ujub la pensoi u. Da usoitan la tunjuk ya usoitan. Wat ki bahaya ngasam ju kalok ju ki panok ju ki isi ya ujub. Angin baik nak kitab jub lenong panakong baah. Kalok berki panok jung u ki isi ya ujub. Namar ba usoitan ulat pe merau ulat pensitom. Ina kamat ke jung ujub. Barngi yang tu ke jing tunjuk memedeng jung ujub. Be ujub apa yang kata jing tunjuk ke baah. Apa yang kata jing pensoi ke balawan u ban paidin no blai. Ujub uskam ke jing jauh blai. Ban syania betang no blai. Marta ladangi don apa yang jing pensoi. Bagi jing pensoi ki wan ban pensoi ke jing mana kesni. Om don uwe ru ubre balai ke jing pensoi. Uwe po uwe nangi ni don bet ke jing pensoi ke jing im. Lakalong ki barit ki bakrau. Naduk kena Kemen samla kilong kemi long kepawat haduk kinong syarai jo kabalang ki don lagi jong ke jing pensoi. Kebangi yaksa ni kendu malaga sengi. Kada ke jing doai wad alam ni segi jing pensoi. Au ban om mat sya ingin ngop ke jing pensoi dari sumar yangi na usoitan. Sumar ingin ke basneu. Nomor ubasneu hi dai usoitan. Ubasneu hi kami na usoitan. Jakob lenong panangkong di khat bakat lai ke chui sai yangi. Mau blai gip pensoi yano yano. Blai bari blai ru omla ban pensoi dano. Mau blai dei utun rai jing pensoi. Rigi jing pensoi kawan na usoitan. Manikran chapang ke jing pensoi oi. Dega ketin ka basneu. Dega ketin ka bom smutanat satya. Namarkan kami na usoitan. Pensoi ka thau ya ke jing penbor. Ya ke jing pensoi yano ban lek ke basneu. Laban ong ki samla ki kenduk ki lok jong ki pensoi ki bandik ya. Ban le auria bandik drop. Ki kana ki pempat ke dei ke por. Dan ki pelok jong pi ki pensoi pi bandik beri bandik secret lan ki samla kumjuk. Kita ki pensoi kumta ki lok jong setan. Maka jing pensoi kawan baik na setan. Bot setan hi dei tunrai jing pensoi. Wan udai unong tu especially honest lang basipau dekat basipau kaong unong tu wan tang ban yok tu ban peniam mat ban penjot de mata bun wat ki chakri jong tra ki kelon ki ngop lagi jing sne babun jat no portrait ki ngop ki lihat ki jing soy namar kali ka bor tu jong soitan udai nong ku yele persya yo blai wat soitan udai unong yele persya yakikon ki jong blai kajing persoi kawan Teng kawan nak dong syun gejungi. Kajing persoi kawan nak ba i yangi bangingi syan ya. Ladangi pule Matius lan makan riu dikot baar pulai kaya tu ingi bau Petros usneng open iyo Jisu maruang kotrai kamlong yame ban le kata. Akaba Jisu le tu lupa chang kajing ya kaban saja yo. Petros usneng Jisu. Od Jisu nomor ta uang hau. Kilai syadin jonga me usoitan. Kilai syadin jonga me usoitan. Melong mau jon thot yanga. Naba mem nyau ki ek jong blai. Rek ek jong ki preo. Ki jong kusoy ki wan wat na ki lok ki bangi e kumalong. Petros. Ujisu khot soitan ya Petros. Nomor yu i bade usoitan uba influence ya Petros. Ban pensoy ban penbor ujisu ban nom le ye kata kamon. Kajong ukupa jong u
bahabne nagajing percaya kawan ru nagajing sarong kawan nangi simat kawan nagajaka bangi snow klan martangi dan kam bat snow tu sha ban yale ikajing percaya kadai tang de bohar jumlai watcha bangin ngop hagajing percaya rai sumar yangi nakbasnu kabamut ai bor yangi bangin job ia kata kabasnu kabanta kabar juga nega dikhot bakhalai kong shishu nabaka jongme long kahima bat kabor bat kaburamru salah karta amen nabak jongme long kahima bat kabor bat kaburamru salah karta amen ban kamsha shishu yakin kintin ini page nakas kitab panengkong Chronicle kalau nang ba arba kandai dikhot bakhalai way khatlai kitab panengkong Shaki Chronicle kalau nang ba arba kandai dikhot way du khatlai kong kumni ka jongme atrai long ka jingkrau bat ka bor bat ka burom bat ka jingla bat ka jinglong siap naba baro ka badon habneng bat haka khendau ka long ka jongme long ka hima atrai balakan tiu yame kum kle halor baro nikaspa bat ka burom ki waname bat mesen syar halor baro bat ka ti jongme long ka bor bat ka jinskam bat ka ti jongme ka long bat pen krau bat ban ai bor kabaro menta nomor kata au blai jungi ngingu yame bat ngiyaro ya ka kerteng modon burom dome jadi kata akan gajing tuai record bakat lai kai nak gaji im jungi apa penpau ya gajing prau gajung blai gajing prau ka bor burom bat ka hima gajung blai balong laki bom jukut seki bom jukut ala kerta kabamut junom la junom dan bom jukut mereka jengkau jung blai omdon mono bala bantau blai long bakrau ikut ban ruai ya kata jing ruai kaban kanambar aspa nek faar ka cross kabong mensim jonga tu ya ro yo try melong bakrau ki baruk badan hang ni aportai ki dei ki jung try dei ki jung blai dei mau babat dei mau basansyar kabab penpau ki jing krau ki jung blai kabab penpau ki jing krau ka buram ka bor ba ka jingla jung blai spa ka pau ka jing don jing em bangingia ngila banyo dei ki jing yo kenti ki jung blai dei ki jing khu jung blai dei na ka daw bo David hakan kitab kan kong Chronicle open pau ba ka buram so blai dei ru ni kintin ba kan ka jing doi utrai kai ni ang ngaba jung me long ka hima kabor bat kaburam ru ke baro kide ki jong trai shamelut long kaburam shamelut long kapor bat shamelut long kahima lay basan syar badan bor lor ki baro bat nomor kata bat penkut ingin ka jing doi ini kadon ka kentin amen tadi kadon ka kentin amen kamut bakadai ka jing penkut ka jing doi re amen kadai ka jing pen scam ban pen scam ka jing ong ban pen scam ka jing pan jong breu ya ke ba ula da ban pan ya ke ba ula la da ban ong shikni ban pen shisha ban pen scam ya kata ka ba breu ula da ban ong kman ka jing mut jogan ka tin amen kalong ai ba kan long kumta pemut kadai ka tin ka ba pen scam na ka bangingi doai om dei ba penenkam ya kene ka kentin amen hang bakut rela ban penenkam ya ka hang no bangi sngow don kam marta kene ka jingdoi ka bau jisu hikai nadu ka dikfat bakhandai ter hadu bakhatlai pen skam ya ka dakin amen bakin ka jingkai jung jisu nadu di khot basan hadu khatlai ngalaban ong skam ru bakentin amen pamut bakini ki baro ki bala depan nakmat ki baro bala deb ya keren sakmat long ki ba shisha ki bomdon jing kok jing shikor merta ngamut banong habangi doai ya kena jing doai utrai nane habangi doai ya kena kono jing doai ijupon kami tin amen ki bomut bakatu jing doai ke bangingi doai kamdai ke bangi shu ya keren kai bar ublai
kam dei ka ba isu ele kai badu blai kam dei kajing duai dan ki brio ba ki duai ru ki kolar ho blai sigi dan ki bakum kita kajing kolar kam dei kajing kolar len kajing ya thu kajing ya sa kajing khot karpat kajing duai jungi blai bangi su kolar kai ya blai kadai ban long ngadu kadu nuut ban kumsim bagi ben skam ya kada ba ong amen bagi ek bor ki mengipan ki ya kren bot blai kilong ki ba shisha ba blai udon kam ban ben skam iya kata mar kata ban pen skut ia kena Bible study ngat sngo ban ong bakene ka jingdoi utrai ka jing doi ka ba kordor hadu kata om dei habangi doi kan ka jingdoi ban su doi thurmur ban su doi pen debru kom ya ka nge le sting ya ka dak bakal dei ka jingdoi bangi la lan dat baro hari don kam ban nyukor ya ka don kam ban pele jing mot ba ya ki kenten ki badan haga bangila ru kumai ka Yesu ban maaf iki we ngila ru ban yo iki bukan jam sim gaji jingi bangin san nginang san kagajing tip kagajing itu yo blai nginang la ru ban ai ya ka bahatam ho blai ban le ya ka mon kajung blai kumbau Yesu hikai yangi bakin kajing doi ba Yesu hikai kan kajing doi utrai ngila ban i la ngi pet ba baknai bat chipo ko kwa jungi ba peneng long ba khut keteng jome wan ke hima jome long kamon jome ha ka khandau ba habnai kine ki don ka jingi dai bak ek baro ki bangin non brom yu blai kine ki lightly ki jing pan nat ki adai bat ka jing non brom jungi ki ki frau jungi keteng jong blai re ki khat ba khat we khat khat lai ong to ai ngi mata ka jing bam jungi ka ba hala ka sni to mabru ingi kang jungi umbangi rungi maap ikabale sneu ini wat ya lam yangi sakajing penshoy ru dari sumar yangi nak besneu kini kidon kajing dai kajing im jungi shimet maki don ka kentin to kebangi ngi kerpa de oblai bo unle oblai unya lam ya kajing im jungi kajing kwa kajungi kibaman na kasngi martang liyo mani friend kana Bible study angat kalong jing montoy ika pamon wat snap man skor ika kalau long jing montoy ru nga habagapan kre ika nget kan long kumta ru ya pi ka snap ba skor ika ublay un kerko ini pai how blay la ka jing doi ni dap da jus ngongu ya me kopa nambar kan ka por ka me ai ngi bang yo ban mane ban shakri me yo kalat ban snap ban sneu ya ka jing kai ka tin jeme ka Bible study kalau long jing mentoy ka jim go jingi bat ai boru yangi ablai yangi laban im bat yat kum ka ji kai jing ka jing doi ka jung me Jesu doi ka jing lam go jime ka jim jingi nang na shakma bangi laban le kum ba me mi kai yangi bangi laban ma pit ka balik sneu yangi paman ai ka jinon kam jingi ka ba biang hal ka sngi man ya rapru ya ka jim go jingi ban bat ya rapru yangi bangin light ka jim shoy hap nangi jim shoy ki babon ki bang ya kenduk ga jing ngin dop yaki na ka bor jame ya rap ablay ki perok nang snap baro gila ban yo mensim bagi snap kene Bible study ya rap ru ya ka jim go jing ban jing jing ilang ina la man pun subha ni man le ya ka mon jame ka burom try ni aishme sngewe ka bungu jungi flat map kan kang babon so ka karteng Jesu ngi pan bagi doa kene baro amen but amen